Nong tem sarut bapau nam Amjad Ali Khan ulap pen syokbit daki surjing ruai bas ngotenat haka program bankin mau burom yakin nong yale lait luit keri ki bana ka jela Meghalaya kum shibenta jong ka azadi ka amrit kal ka balong ka dak ban rakhe ya ka jingdap nyopusan snem jong ka jing lait luit keri ha St. Edmunds College henen ka sngi. Da ka boong baka surjing ruai ka day ka jing ay ngob ha ublay ka ban penlong ka way ya ka perthai. Ukhan ulap tem ningkong ya ka surjing ruai Raghupati Ravan Raja Ram ka balatip ru kum ka kram dhun jong kum shibenta ban kin mau burom ya ukpa kari Mahatma Gandhi bat kirmen baka kubor jong ka jingshong suk kan sawa habaro ka way ka perthai. Hadin ka ne ulat tem saya ka raga Durga bat ki way ki surjing ruai. Kat ba ki surjing tem kidang ya ki patba ki layarisa da ka bayat hap tilang.